haba dei bad kane ka jingeh ne kane ka khlam COVID-19. Namar ngi i ba kam don jingmut shuh ïa ka sorkar ban ong ba sangeh ban leit skul, leit tang kita kiba la heh. Namar kane ka la buh jingeh haduh katta katta ïa ki khynnah skul kiba dei ha nongkyndong. Kata dei kawei ba u sorkar dei ban sngewthuh. Namar ha nongkyndong ka online class kam treikam. Balei kam treikam? Ka daw ka long ba bun ki paidbah ki dei kiba duk ba suk, ki bym kot bor ban thied mobile. Namar ka mobile kaba ki don ka dei ka bor jong ka kaba rit, kaba tlot. Te lada ngin send ïa kita ki online class, ka mut tang ban download ïa kito ki notes na kine kita ruh ym lah. Te kaei ka jingmut? Ka mut ka jingdon kaba khraw. Te kumba long mynta hi ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyllait noh ïa kine ki skul baroh free. Ki khynnah naduh ki nursery, ki LKG, UKG ba kin leit skul haduh khynnah klas 10 bad ter ter kumta, khnang ba yn lah ba kine ki khynnah skul jong ngi kin ym kynduh jingeh. Kata ka dei ba ngi kyrpad. Bad sa kawei ruh haba dei ba kine ngi la rai ruh ban pynsngew sha ka sorkar haba dei bad ka jingailad noh ïa ki khyllung naduh kiba rit ba kin leit shi mane. Namar ngi i kane kaei kaei ba phai ka dei ka bym don jingmut bad ka bym lah ban pdiang bad ka dei ka rai kaba khlem shym la pyrkhat ban ong ba leit jingïaseng tang kita kiba la 18 snem shaneng, kiba la snem shapoh kam long. Te kane kaei kaei kata ka liang ngi sngew ngi i ba kam sngew ïahap. Te ngi i kam don hi ruh kata ka jingma ïa ka koit khiah jong ki khynnah lada kin leit shi mane. Ka mut lada ki ngat ki la ngat lypa ki leit sha ïew sha hat, lada ki ngat ki la ngat lypa ba ki mih kine shatai. Namar ïa u khyllung hi ngim lah ban set beit ha ïing. Te ngi set ha ïing lei u lah ban shitom, u lah ban pang, hynrei u lehkai u leit shane shatai um lah hi. Hynrei ngi i ba ban ong hi ba kin sangeh noh ban leit sha skul, sangeh shi mane, kane ka dei ka rai kaba bakla. Na ka liang ka health department ngi kwah ba ka dei ban weng noh ïa kane, ban ailad ïa ki khynnah baroh ba kin leit sha skul bad shi mane. Kata ka dei ka jingkyrpad bad ka jingkyntu na ka liang jong ngi ba ngi la shim ïa ka rai ha kane ka jingïalang kumta. Sa kawei namar mynne phi ong ba dei ban plie noh ïa, shah noh ïa ki khynnah rit ban leit ïa mane. Shah noh ïa ki khynnah skul ruh, hynrei sorkar ka ong ba dei ban ai tika ruh kaba la rangbah. Haduh mynta bun kiba sngewthuh ïa ka tika, ngi i ha hisap ngi ki la long ka lut, ngi i ha stadium mo, dei lehkai football ne cricket ki la long ka lut mo, lehkai. Then na ka liang jong phi pat kaei ka jingpynshai ïa ki paidbah ba ngi haduh mynta bun kiba sngewthuh ïa ka tika. Phi, na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong hi nga ong phi, kino kino ki kyndon kiba dei ba ki koit khiah hi ngi ai beit ka jingtreilang bad ka sorkar. Ngi ju pynlong ki awareness program, ngi pynlong ka jingpynshai, ka jingbatai ïa ki paidbah ïa kata ka jingdonkam jong ka tika. Hynrei ngim pynbor pat. Namar ka kam ka koit ka khiah jong u briew ka shong ha u briew shimet. Hi. Namar ngi ngim don hok ban kit khlieh ïa kata, lada u briew u pang, ngi ngim lah te ban ong ba, ngi lah ban ong u khie leit sumar haba um treh hi te, hap kit khlieh hi shimet. Ïa kata dei kawei ka bynta. Hynrei kane ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ki briew, trai um don hi ki shnong ki bym leh. Baroh ki shnong ki don ki awareness program, ngi don ki ASHA, ki rung ïing, ki pynsngewthuh. Hynrei ngi i ba kane kaba wanrah ïa kane ka jingdkoh, ka jingai tika hi, kane dei kane ki khubor hamsaia bapher bapher kiba mih, kiba bun. Kane ruh kaba la wanrah ka jingtieng, ka jingdkoh ïa u paidbah ki bynta bapher bapher. Te nga tharai ban pynurlong ïa kane donkam hi ka sorkar ba kan nang pynsngewthuh ïa ki briew na ka por sha ka por, ban nang pynshai, pynsngewthuh ïa ki. Hynrei ban pynbor lei ban ai injek ïa u paidbah, nga tharai kane lei ka bym ïahap, namar ka koit ka khiah jong u briew dei ka kam shimet ïa jong u ba hap kit khlieh te. Namar ngim lah ba i uno uno ba pang ha kano kano ka ïing, ngim lah ban ong ba me hap da ka bor ba ngin rah ïa me hospital. Dom treh ma u te leh ïa u. Ngi lah ban ong ban advise u leit ha uta doktor, leh kumta leh kumne, hynrei dom treh ma u mano ban bah khlieh ïa ka jingim jong u. Namar haba kut jia ïa u ka mut pynnoh ïa ngi. O kine ba pynïap kiba rah bor, peit ki phah injek ïa nga ba ngan ïap ne kumta ter ter. Te nga long kaei kaei kaba ma ïa ngi ruh ba ngin shu pynbor ïa ki briew ïa ka koit.